Kohimen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Mindagas ngi kabalang kakinmao burom yaka Faustina bakuit. Pangitip kumno ujisu la penkre yaka Faustina bakuit. Pan penkre yaka jingi kai jongu. Shumurdur lada ka Faustina bakuit kam tre ban ngait yaka jimpen pav jongu Jesu haka. Nginum yo yaga jing duwai kaba pensle yangi bon sin hakene ka dur utrai wan shangi utrai ula trang ban pen pau yaga jingi jungu hangi henre ladang im don ka jimmut ne ladang i don ka donut ban pediang yaga jimpau jungu ble hangi ngi pindu lat yaga jingkar ku haga jingim jungi Baro artiligi jimpule mindakasgi ka krancha pankane. Unehamiya badu Ezra kila yalam yau paid Israel kibala sapret kirleng. Bale kila sapret kirleng manoba pin sapret kirleng yaki kidegi nongshun. Kaya kadaw namar kim tre ban pediyang yaka surjong baleng. Kim shim laburom yaka tinu ble. Kim shim laburom yaka hukum chongo ble. Bad uble ulasha yak yau paid la jong ban yai lemba ka jingshi tomba bun jai. But news ngo haka jimpule mindagasngi. Haba u Nehemiah bad Ezra kila yalam yau paid ba. Ula pli yaka tin utrai. या का आइन का किताब आइन बाद उलयंग हा के जका का बकम किंजा और इंसान बाद उला स्टांग बन पुले बारो के लस्ंगाप लेसे कि स्ंगाप या का तीन उतराय हाडीन बून स्नेम कदबा के लस्ंगाप कदबा के लपुसन काय का बला जिया की बारो उपाइड बा के लस्टांग बन याम Kila dapda ke jingid uble. Kila ken mau hadu katno kila jingai nawu. Badminda kila yo sashasin ya kamensiam ban yid ya uble. Kaktin uble kapen kan mau iyangi ya ke jingid uble. Kaktin uble kapen yasolang iyangi kawe badu Chris. But here's no haka gospel mindakaski. Ujisu ula pa yaki nonglang kubor shabun ki jaka. Badula bata shai kadari yaki. Ki brio ki ba id yaka jingsuk. Lada don ki brio ki ba id yaka jingsuk ki shong hangda. Kalong ka jimmandoy yaki nonglang kubor. Benyo pediang yaka tino try kaya kabang ide bandon. Ngide bandon ka donut ka bakoy nagata kada habaw Jesu kran syapang unombet madu sembay ula kran syapang bonjait ki beriu kibam tre ban pediang ki beriu kibam don jingi dia ka jingsuk hangne kamutayu jingsuk kabamut ublehi jingit kabamut ublehi jingsuk jong uble ladang em don kata ka jingi dia ka jingsuk ladang ilong ki beriu bam I dia ka jingsuk ngimla ban pediang bad nginimla ban penhe pensan ya ke jingim jongi badu blai bad naga ta kadaw jisuang lada don ke brio ke bayid ya ke jingsu ki shong hangda pisahang do ki brio ke bating burom ya ublai ki brio ke bawad ya ublai ki brio ke ba kongo ya ke suru blai ki brio ke bas ngautu ya ublai lada ngikalalang ki brio bam don jingi du blai ne kibam sautu ya oble kibam treban shashkor ega surjong oble ngi kerlalang ki brio kiba persha ya ke jingsuk ladangi kerlalang ki brio ba persha ya ke jingsuk ngi kerlalang ki brio persha ya ke tin utrai bdei na kata kadau jisula ong lada pi poi ha kano ke ying bad lada ki pediang ye pi sahang do lada kim pediang ye pi mino nang do namar kim don ka jingmut kim sautu ka ga jingsuk kim sautu mano bade uble kalam sautu uble kalam idia uble kumno ngilaban pediang ya ka surjo
Te ladang ngi don hapo jongi ya kata ke jinglong bam sautan nad ban puli ya ke tin utrai ne puson ya ke tin utrai ne ngis ngongia ban snap ya ke tin utrai kane kalong ka dak bangim don jingsu hapo jongi ladang ngim don jingsu hapo jongi ngim don uble hapo jongi ngim don jisu hapo jongi ladang om don jisu hapo jongi ngin kilalong ki brio bamutla badu jisu ong hakamat ki brio mutlop enai saslem mino naki wat kinder ya ka pumpum na ki kejat jompi kum ka dak ka shin jongka jingkentai yaki kane kalongga jinglong bamatam ka bau jisu hikai kai ka bang ide ben puson habang yusngo kum kane ka kentin hato ngilong ki brio ba i dia ke jingsu hato ki inga sem jongi kalong ki inga sem badon jingi dia ke jingsu kadon kabadon jingi ya ujisu kabadon jingi dia ubale hato ngilong ki buriu pating burom ya ubale ladang imdon ti jingting burom ya ubale ladang imdon jingting burom ya ujisu ngisha baru ki jingsniu kan bit yangi nius ngo shapangi jingja bas ngo sikirleng kirleng habang imdon jingting burom ya ubale ladang im i dia ke jingsu ngingop hakikam persha ya ke jingsu lesa ngi penyap ya lade ngi penyap ya kiwe ngi penjot ya ke jingem jo kiwe ngi pen sausi ya kiwe iba toin jang naga daga daw ko himen ko para ujisu us em jang ke jingsuk ula wan shagane ka parte ban vengno ya ke jingdum baro nangi henrengi de bandon ka donud ka bapli na ka benda ukris ngi de bandon ka donud ka ba yid ya ukris ngi de bandon ka jingmud pas ngautu ya uble ha ka jingem jongi minta kaya ka badang jia saudong jongi kibriu ki lemenle kibriu ki kendai ya ujisu kibriu ki sngongia banduai kibriu ki sngongia ban snap ya kektinu trai kibriu ki jaitu ban pule ya kektinu trai bad kadbang ngi kalalong kibriu bakumne uksud penshim kabu ban penjot yangi ngius ngo shepange jingja basosi kerleng kibriu ki penyap ya lade namar ki daw barit baria namar ki daw jongi ki daw jongga parte henre ya kita ki daw jongga parte kimlong eye haba ngistang ban sautu ya ki daw jongga jingim jongi ki daw jongga jingim jongi kalong namaru kris lada kata ka daw kam te lang yangi badu kris ne kam yalam yangi shau kris ngin sokongu ya kadau jong ka parte kalong ban peniab ban penjot ban tu ban pensnio ban penjaburo tongin kalalong ki brio badon jingso tongin duai bangilong ki kun ki ba pediang ya ka jingsu hapo jongi tangki ki kun ki ba id ya ka jingsu ki ba id ya ka jingkuit hangda ujisu unshong unsa rengkat bani kumba ula beta ya ki apostol jogo saha kita ki ingasem kiba idia ke jingsu kiba shong jingsu hapo jongi pagin duai ha kane ki ukrish bakui bangin long kum kita ki jait kristan ba id jingsu kiba peni jingsu kiba don ke dak ka shin jong ka jingsu bat kum juru ya ki ingasem jongiru ba shong jingsu pagin duai jisu be id hakne kelip mat is ngongu yame ba me wan hapo jongi ive pa ive lamba ka tin jame pelong yang iki kun ba shong jingsu ba ir jingsu ba burom jingsu ba trang jingsu ba kongu ya ka jingsu kramba men shong men sa rengkat badni pen pen seiso ya ka jingsu ka jingir hapo jongi enyaro ya uto Jesus Christ Nam lai chunam amen.